Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka barit but hila ban layu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan. Schwab Regional Committee na kabenta ka Gentia Hills District kan lek sol jamin ye kisnong gibadan ha block 1 ha ka jing penbait pu da preng Meghalaya bat Assam ha ka wat ka baar. Hinong yalam jong hinyo trap border dispute redressal forum ha ka arpun ru trek ujulio arja apulai kille banyak kendu yu menteri rang ba ka jela u konrad kongkol sangma man penskau u ya ka jing trang ka jongki banyai ne hak jela Meghalaya. Ucaman joko forum uba chandame sungo hak jing kran bikila pathai kubor. Hadin ke jing kendu bu menteri rangba ke jela u konrad kongkal sangma ulo ong baka forum kala dawa hakmat menteri rangba ba umdai satyaban soi ke memorandum of understanding lada sarkar Assam ka kernga man penpai no ya ke blok 1 chak jela Meghalaya hak ni ke jing penbai put. Dokumen matagasi yo bani kendu badi chief minister brom jengi nilai keren nak banta ke border dispute. Especially ni banta nak banta jong ka blok 1. Mar balai ba ka blok 1 nadu ka porndai thai ka dei ka part an parcel Meghalaya. Ka por ba yo ya ka joint civil subdivision. Dei tang haki ka to kan por ni la transfer jubori ka sipo ka Mikir Hill and North Kashar Hill district. Nagaliang gajongi isim juga nak kabu nomor ba mentang la dap nyupo senam tam ka jingdon jongi sipo jong ka district Karbi Anglong. Ada ka direction jong ka central government yaki both government Assam and Meghalaya to resolve yaka deka border dispute te nilawan cha chief minister brom jongi ba kerpadi ba unwan ra biang ini man transfer hoy kalau tang ban transfer yaka block 1 chapo Meghalaya te balai hagano ka rim ngi kwa ban transfer ka norim ka bangi kwa ban transfer yaka block 1 chapo Meghalaya inong sinong di badan hangkai ki datang ki penar sudah ka khenkur ka khenjai ka tin ka thalit pat na dong sedong ngi long ki ngi wan ka jai khasi penar ngi ka khenkur ka khenjai ka long hum ki penar ki sinong ki thap da kispa snam dalai bisit hangkai pin yo ka nong rim ka ba ka bagidon kidon ki shopping kidon ki sopan ki bala aslam ba te kila song sepo nyo po tam tali kisnam gila song sa tai sepo mikir mentala long Karbiang long West Karbiang long district kila im jinjar kila sha pun sitom la ter kinum yo shu ya ka hok long bru man bru kum yo we pat ki sinong bithaw yakne la ter ki omtang ko mu shakri hinrai kum raw nagata ka daw umla shu ban sha ya ka ne ka jingsha pun sitom habro kiliang kajing sha pun sitom menhangne pila yo I bakadon kajing ja kumbar nai duna hapo khanduli na kajing ja ka badon hapo khanduli ka reflect par chakitai ki thaw blok chikika blok 1 jingi bro koi kinum sha shu ban le yo le hat kim sha shu ban le trai lengka habro kiliang wat hagapor bapang ba sitom ban le wat dawai ro kinum mai lat kila don ka root blockage nagata ka daw ba nisko don bok hagabukum ka nagapor ya ka ba ka sarkar ki artali ki सरकार का आसाम गवर्नमेंट बट मेघालय गवर्नमेंट बिकवा बन बनबे no yo pur sam te ngiwan kerpat yo chief minister brom jingi ba un retransfer ya kene ka blok 1 chepo Meghalaya ki sinong benar borok kidon live hon rutili sinong ki hab hapo ka elaka labang nang phalut pangam raliang udoloi ha por munswa to don bale don namar ba ya gari jantia la itho ya ka kom kari khat ar doloi life house im kastet Meghalaya bro ko ga long kupta te snewbok ba hasnam jijar khandai spa san foi la transfer jubore ka stai la yablot ki dostor giriti udoloi don shu munta te nagata ka daw ngi kwa ba kuma ngilong kinong song ba dei na ki jai do khasipnar ngi kwa ban le phai biang spa Meghalaya ban im ga tin ga thalit ka na habro Kawai ga mat ka ba
ngiliakran buat chief minister dan borom jungi mata kesmi kalong kumne ba kejingkran banang kong hi ngilapan pau bagi don live heu henru teli chnong khasi penar ibadon kam ban transfer biang supok gejala megalaya halor gene nagaliang jung chief minister upaidin kandiat check report bola summit house nem arjar khadway agapor belum chief minister umukul sang mamo por jung kongres teu bu jing keli hato ba kini ki live henru teli chnong kila hap ne em hap pok jong ketu ka report ke ba ladep summit house nem arjar khadway ke te nagaliang jong nagaliang jong government hi bat nagaliang jong iru nyindang ya wat bene aya kata hatu kala don ne em kam don ne em kita live hen ruteli gisno ke bare ben transfer ko kita report jong sne marjar kadwe ta ka dei ke point jadi nang ta ngilaya ki don ni sibun ki bangi ya keren mo pan ngila ajing mut keliang hi nagaliang jong uru ban nagaliang jong ngiru rega ba khaddu hi ke long bau ong yang ngi ba kan sawan ke regional committee ban mau uru baru chief minister jok asam ile here site sport area tambah ya kita rik iki benang 4 tip mau uru 4 confirm ya kata yo ong yangi bangin ya mirenti baru ipai nong song snong ban pen i gejing bun pai jungi pada keju kupor gejing kwa jungi ban don sport mekalea te ong bamla ban len mo gejing pen put kan long hi kat kum ki nong rim kat kum ki kot isla tang ba ka ba khmat ka long ba kat kum gamon jong pai ba Parsa ko weru nitip ba ihaga blok 1 hi umdei tang kawe gajai ke busong sino hang tu kidon karbi kidon ru katok ni kini peli bari khasi penar tela da keli ki khasi penar tikwa bedon se da sing tu sha be kidon sime kalia tela keli yu karbi par ku ahi bedon sa asap mo te haba kumta an page part daka population wise ke ni yakran kumta tela dengi ni page part kat kum ka population udang bunu khasi penar jungi ya nagaliang jungi nagaliang junga heru umnong song chnong nang te ngalakran akmat jong chief minister hi benta ngaong ba ladaga sarkar asam kam tre ban menjur ban transfer ya ka blok 1 jong sport mekalia panom sai ken uyu ngalakran sai benta tianda ngakran ni kata bisur munje ya gi badang sa pa duong ba piru elek sistem ban biang barok ikut isla nagaliang jong government kan sapai ke minister kan sapai ru ya gi officer pan lum berlang barok ikut isla kesua bagaji keren baga sarkar asam kan ya nagaliang junga ngalakran ya ketaru ngala ongkum ne barok ke biadon lang haga tu meeting rogi osngaw itharai nga ong ba ni ke pai dong snong jong ka elaka labang nang pelot ni yeng be kat kum kata ka join survey mo namar ba ya kan ni join survey la pha daga government of assam hi ka tu haga santarik november khat khandai spa sa new kane kade ka order ka bala penbi na ka tribal area department yang ka sarkar asam yaki arteli ki district council united ka char mikir hills ka balang karbi anglong autonomous council benta bar united khasi jinji hills ka balong ka khasi hill bar ka jinji hills autonomous district council benta ban survey biang kai te kat kum kane ka asam order asam government order tikini ki arteli ki district council ki le ki survey kila sedang na umaso khaneu tarik bar ilpan kut hajri kendeng artolai tarik kane kade ka crown demarcation biyai de kejat itu tengingi dawa ban transfer biang kat kum kataka survey report namar yaki jaka ru ladep mention ladep jar kerteng nang ne mo partai gisnong ru ladep jar kerteng bar yaka map ru ladep ru tenagal yang jungi ngijing be alor kene ginuri bar sakaweru kanega notification lanega survey report ngamun banong kanega survey report kamde barok blok 1 kadai tang marsting ka blok 1 dia kemaru chief minister ngal keren sai ba ladai pendon kam da kata give and take polisi ru lan lupa give and take polisi hanto namaran ngira wa tangkat ya ka ila kalabang na pelut ban kan thup tang ki chnong kasi prar ngi ya keren hi bat nomor ba kalangkot ka por ini melaban describe ya barok kicing su ong kan thup bet ba ngila sya sistem nado ba pemi ya ketukan notification 1951 hadu mentan baga area kalong ka no man's land tengila la syong la sa la kata klem da don kanu kejing timin na government tema kane ka kalong hi ka pali
bat ka kabuk share ya kabriu nya trep ban donno daga jing timit ba janai daga government ya briu sipun ki jing ki bang imat lati blopa ki jing bang ong ba ka no man's land ki ba syong ba sang budai ki merat ka behave ka bang yo hang tai ka respect ka bang yo hang tai kalong kumba yo merat klau nang kini ngi ya ka kran hi te bat sekawai ngabu ya ki jing terpat ma pet kane ki but senti ki politician ki badon hang tai kumbawa la ong ki ba khamat menne ba unwan haga ground level te ka polisi hi ka trai kam hang tai habaro ki lem pet ka blocking road ka ba ong MDC menne ki block ya ki lenti le lengkha le wat dawai ki le bat desin kito ki proper resident ki respect bat ki e tang bawan na we ban yo ba hakane ka jingi pan bet putro ba ka pressure kan wan na we suang bet bakumba hayar te ngi kwa ban aware la dadon bakum kita ba ka majority kan don ka defect te ngi rungim kwa ban hayar ngim kwa bono megalia baru unwan sebelum ngi kwa tang utrai mo basang basang kita ijaka baru parbi ro ai ba unsang unsak mat ka we ka ba hakmat hi ba ngi kwa ba ngim kwa ban serendar yai we na benta ge shipeu na daki don maybe 10 to 12 village tang bangi don 36 village la da pisu serendar nang benta gitu ki 12 village ta to ki 36 village ki don value dai bandon ka value haka we pa ka we dai ban ya nujor tangi ibu bijin kepat mat chungi bat bah kamat hi te ngi kwa ba kana kan wind up no kane ka dispute problem mar balabun ki briu baja baya bawe adu menang te shu ka human hi kumba ka human right abangi mi pole ya ki constitution jong ka India ka liberty ka fraternity kita baro kilong tang historical kilong ki puriskam kai wa pi ong ya ka six schedule kita baro kilong tang ki jing pos new kai syam la implement ka wero pai recently ma ki khana school jong ki haban syom jing dala poi class 9 namar bakim don adhar dalai wat syaturu kemudian ka proof lawe lewat syaturu kemudian ka proof na ka daw ba ka education jong ka government of Assam kala pentrekam dai ban register adhar syuwan na syupan na kmi na ka kmi na kuparu makim don ya ka adhar